Hakajing persiang ban ai jingida ignong lait nongwan hakapor baki perang kami kali kamai baki leching lain nakaliang ka sarkar jilla leng baka office trika ka state transport authority Meghalaya hakarbai trek nai wiang ajapsan klapha e Kyrwoh hakabai dei ka e baki nongnya kali kamai kidei ban le nangni shekman katkum ka Kyrwoh lang baka transport ka sarkar jilla hakar flight trek nai lur ajapsan klapenmi ikan notification ban batha ignongnya kali kamai nalor ki conductor ki bakamai po ka jilla bakin haban peni Jingtip ki Bniah haman laki kali ki baki Kamai katkum ka notification ki nongnya ki bakamai taksi auto rickshaw ki bus ki kali Kamai Torres nalor ki kali kit kena school ki naban peni Jingtip Bniah apoi kali jungki kata nadu ka Kyrteng nongnya ka nombor jok license jungu nombor phone ka cakasa jungu bakumju ru jong conductor lada dengkam Laong ru begini Jingtip ki banyak kali kamai kin hab banta hak dashboard lane ki seat kata haktin English ba kumjur haktin rulum krang bagi paj ba kin la ban yu i laong ru bagi kini kejeng betha la pentri kam nadu pelaj ke Kyrwoh kin hab ban buat enti hapo kalai phusngi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.